simpan ngai boleh berpiang subha pi barok perlok bi jangai bolong kidong support parat ba yo ne channel jungi teknik por berkelip mat ke bamanta ketepik bang ko aban le teknik por kalong sipang ka wei khana ka ba sngo sen ka ba sngo trim ka ba sngo serkhe bat ka ba penpu yang kriat yang kham tam adangi sengap bahaya ka balong kat kum na ka bible ka kitab ka ba ar jong songwal kelenong ka ba khat lai ke dekat ka baning kong terter ka ba yathu yang sipang jing jia ka ba serkhe ha pedeng katamar bat u amnon ki balong ki khun ki jong u david te suam ne ya saprang kerpat ye phila da pis ngoyo jing mentoy ba pis ngoyo subun ki jing tip leng ba ne channel jungi song ha sa like ki ne video bat ta share ki perlok jok phi wat kum juro wat nam klat ban subscribe kham tam ngam ta itu ki perlok ba i jongai ki bom pat sumna subscribe namar ngoyo i ki babun ki perlok ki ba page ki video hone channel jungi ki de ki perlok ki bom pat subscribe wat kum juro kerpat ye phi song ha sabu ki komen jok phi kum no pis ngau halor kenik story ke baman ra kenik por itu mentangnya poin nok sakana adangi pule bat ngi wat benya kat kum na ka bible ki khun jong debiat parok ki don hadu ar phongut hanrei dei tang katamar marwei ki balong ka khun kan thai katamar long ba kam sum long tang kum kata ka khun sim hanrei ka long samla ka basmat besting bat ka bastat bat ka ba habril hanu kata ka basong masa hak ta pok ka ying sim ka jong debiat namar ba kalong kata khun sim ka batang marwei ka kan thai long ba katama kala ban yo lut kat ka ba ka kwa ka jing im ka jong ka hanrei wala kata ru kamut bade ba katamar kala light nak ta ka jing ma bat ka jing ting ha ka jing im jong ka namar ka don sipun ki henman bat ki para senrang ki bade na ki wei pat ki kimila ne ki tengah ki jong usim debet rai pule na kitab ka ba ar jong sumwal ka nong ka ba khalai bat ka khat ka ba sa hong tu ni siam ba u amnon ula i haduk tak tai katamar bat ula i kwa brai ka kebalong ka para ka jong op solom bat ka long ka thei sati ka ba habriu haduk tak ta kum ta ula don ka jing thmu ka ba sniu pok ka not ka jong u bat ula le men le kum utau briu ba pang jur bat ula khro ru ya u debet balong ka pa jong u un pha ya katamar na ka bata makan sumar ya u kum ta long ba katamar ru kalawan rum ha kamera ka jong u amnon ringkat ki jan bat ki riam ki badon burom ki ba pen pau ka jing long sot ti jong ka bat ki balong ru kurkom na ka banta ki samla kan thei ka badang sot ti ki riam da ka ba perkhat bat ngai ba uta u hanman jong ka u amnon ba dei na ka wei pat ka kmi usi tom sisa bat udon kam sisa yakta ka jing sumar hanrei kam tip ai ba ka ya persya hakta ka jing riam ka ba serkhai ka balapan ap na ka banta jong ka hakta kamera ka jong omnon laong ba ka tamar ka lapan khe ka jing bam ka jing di bat kum juro ban ai ka jing sumar ya u ba on yo ya ka jing koi ka jing long loi loi bat ka jing thu ba pha jong ka ki pen i ba ka tamar kam poi perkhat ai ba kan yikendu ya kata ka jing jia ka ba sngo serkhai ka jing im ka jong ka amnon laong ba ula ong ya tamar bakan wan ra ya ka jing bam da ka ba pen bor ika bakan ai bam ya u na ka kti ka jong ka bat ka tamaru klab da don kono kono jing mot ka ba sniul ong ba kala ai bam ya u da ka kti ka jong ka hi hang ta pok jing thia bat de hang ta laong ba ka jing mut ba jing thmu ba sniul barok jong u amnon u hanman jong ka kila pau hang ta ula bat tengah ju bor ya ka bat wat la ka le ban lai na kita sim ki jong u handai ka ba pli kelangat hak kata kajing tombor ka ba u omnon ulak le persya ya ka balong kum kata kajing penkhen ya kajing syania jongka ya u kum unman madu omnon ula le kata kam sniu ka ba serkhai ha ka ba kata mar kanum kelat bat leru kanum la syu ban ma mi u ha kajing im ka jongka hadin kan kam sniu ka ba serkhai ka ba ula le long mo omnon ula snow septing bat kum ta ula hukum ya kata mar makan mi no na kata kamera ka jong u da ka jing temu ban pendam ban penjak no kita kidak kisin jong kata ka pop ka bakrau ka bok le persya ka para ka jong u rei ka tamar ba pli long ba kala dap na ka jing so kendiat ba ka jing so pai do dot haduk ta ta ka ba ka jam la de ba kamla syu wat tang ban khi na kata ka jaka ha ka ba kala sya le jubor henrei long ba om non ulah hukum mi kita sekri ka jong u makin sei jubor ya ka tamar na kata kamera ka jong u nang ta namar ka jing sosi ka bakrau ba ka jing bitar ka dot not ka jong ka tamal laong ba kalakat igi jan gi jongka bat kum juru kala sle yo nyukli jongka dau tepe bat pen pau ya kata kajing sosi bat kajing yam kathang ka bakrau namar kajing sya set kala bat kajing sya le ben jongka ha uhn man ba kasania kum ta kala wei jong tamar laong ba kala long kala wei ka badak dak serngiu jong kajing dum bat kajing ya snam ka bakrau apa dan kata kapor ka bas ngosi bat ka badap
nak kejing pai dok nut ke pasir kai kejing im kejong ka long bak tamar ka don tang uai ubreu ubak ka sngau ba kalak ban plalut ye ki ai barok ki balajia kejing im kejong ka bat utau dei u hen man trai jong ka u Absalom long ba hadin ba lu sngau kata kejing jia ka bas ngau sir kai ka ba om non ulale ye ka para kejong u long blantap nak kejing bitar ka bakrau Henry wala ka taru long ba sum lapan pau ya tak jing bitar jong hakamat jong ki breu Henry ulah jit ya tak lenti ke bejar-jar kumno ba pendak ya jing temu jong dah ka baong ru ya ka jong ka para ka tamar maka nam ya tu breu hono ru namar ka jing songja buram ka jong ya ka ai ka balajia ya ka jong ka para ka jong dah ka ba kular ru ba sa penher kaput kala ya non ya ka ai ka ba ulale ya ka wala ulah sengau ba kata ka jing le ka jong non kala penjak buram sisa hadu kata ya ka jong ka para ka jong kum ta long bak tamaru kelasnya ai terpeng kejong uhen mentrai jong ka Absalom nak benta ban yo kejing besar ke bahok walah pada kata kajing sosi kejing pai dok nut ke bakrau usim debit ukpa jong tamar hadin ba ulal siam ya ka ai ke bau omnon ulale ya ka long ba uladap de kejing bitar bat bakadai ru yu bun rai kata kajing besar ke bahok nak benta ka khun kejong ka tamar Andre nomor kata kajing i kejong ya kita ikun nak kita ngaju barok long ba debit nang syuk kumno unrai nomor ba utieng yo se ba kata rai ke ba ma unrai kan wan ra penban ke jing ya pat ya pra apa dang kita ikun jo kita nga ke jong kum ta long kata jing sngap jar ke jong usim debit krem da ai ke jing besar ke bahok ya ka tamar kala penlong yo Absalom bon sngau ba para jong ke tamar kam yo ya ta jing besar ke bahok maka dai hok ban yo kum ta long ba Absalom ulah kut jing mut balada ukpa jong debit le ai yo non sa sim ya ka an hal ka jong ka kti bat ban penher kaput ya ka ai ka ba non ulale ya ka para ka jong bat kata ka jing bom le ai us im debit persya yo non kala penlong yo Absalom bau nyu i kum bakalong kum kata ka jing set kala bat ka jing bom la jong banyada bat ai ka jing besar ka bahok ya ka para ka jong ka tamar ta laong bau Absalom ulah kut jengmut bat penher kaput yo non bat ban ap ya ka por bat ka ya ka babiang bau nyok ban pendap ya ka ai ka bau lapun hala ka dok nut ka jong asnam hadin kata ka jing jia ka ba sirkai ka bala jia ka tamar long ba baro usim debit bat non ru kila kelat bat kila ino sedin ya kita ki baro Andre Absalom udaya ibu sa ya ka dok nut ka jong bat ban ap ru ya ka por bat ka ya ka babiang Andre ka balik menle pat de kum uba mungkin mau ai syu sepang ki baro ki bala jia dah ka ba yai mudur bat perkat bat ap ya kapor bakum nu unyo ban penher kaput ya non ya ai ka ba ulale ka para ka jong bat habala poi kata ka ayom ban ot snyu lang brot dane kata ka sharing season ka bagi ong ka ayom ha ka ba ya kendu lang bat ki le keman ki le snobha ki di bat ki ba long bau Absalom ulah khot snobha ya kita ki henman bat ki para jong paro kentup ru ya non dak ka ba kularu ya ki ba un penlong kata ka jing khawai kebas no tenat bat kebas no bang sisa hadu kata-kata bat kata kapor long bakal long kapor ke ba biang palat nak benta ke jing temu ke besniu ke jong Absalom bat kata ke jing ya khawai ke jing kenduk lang bat ke jing lek keman jong ikun ke jong debit barok i kumba kala long kata ke jing ya suk bat ke jing ya ik pat kum ikun ke jong debit barok Henry ha ke jing mut jing perkat jong Absalom kata kalong mar khongpong long ba ulah hukum ya kisakri ke jong makin up ya ka klip mat hakaba non don syu babot bat pahara ya bat kamjuro ka por ka ba non ti breu syu nak jing buat ke jong bat ka hukum jong ya sekri ke jong kalong ka basai ba hadin bau non ulah buat syok bat penyap sendon ya ta ka white lam kat bagian man bat ki para ke jong kidang ya sat bat kidang ya lek keman lek snobha ka kamit long bau Absalom ulah aidak ya sekri ke jong kumta kita kisakri latur saw non bat kila penyap sendon yu hangta nak white lam ka basir khai bat hangta long bagian man bat ki para ki jong non kila supik tang da khamat kimla ban yarap le ban pelai im yu non bat hangta pol long ba ka jing lumar kalami apo jong kata ka yang ka ba kali phat rumah chane satai nomar ka jing ting bayo makiru ki sya penyap ha ju kurukom bat kata ka jing sya penyap ka ba kendit ka jong non kala penlong ya kata kejing khawai sya kejing yam breu ke basir khai bat kejing babe nak benta jong ki barok bat kejing ya phat klumar bat kejing ya phat kerki jong kita ki breu ke bawan barok sya kata kejing khawai ha ka ba Absalom ulah penlong
u Absalom menta usau hun hawa ulayo ban penihar keput ya ka ei ka bawom non ulale ya ka para ka jong u henrei menta u tips kem bakata ka jingle ka jong u kawan ra sibun ka jing ya pa ya para bat ka jing bat ka jing ya le kham tam ya u siman kumta long ba us Absalom ula phat no sha kari termai ka balong kari jong ki kmi bat ki pa teman ki jong u te nam ta ka ni ka por ngan put no swang ning se siam pat ha ko video khublei sibun ya phi baro